Belai ku belai pigi para bangaj baro ki balwan na jan bana jangai bat kom juru ngi pediang sobhaya pi syakane ke jing syakri lang ke jung yutrai syakane ke jing ka bakentang ha ka kerteng ke jong Jesus Christ unang pedem be je ngai ngo yo belai ha pedeng ke jing kala jong ka yom na ka jing shit syake jing kriat ngidang la ya ka banwan ha ka jing ka bakentang bat bangin yo ban mani ban syakri yau Jesus setangkat tu yale yoban penkut no yalu snam ditongin yale minot hagaban pendep ya kaji pet ke jongi hagaban syakri yau trai dakaban syakaji ka pakentang ke jongu tingin yoban stang no kan ke syakri jongi ke por ke bingirwai ke jingwai ke baar ke jingwai ke baar torwai tu lek men ka jing penem belawan hiana beneng unong penem ajing idba jongu blay yangi ban pen ma kom nong pop kat ngi ruai ke jing penem kabadabyang ruai baro sisngi to yero alang ruai human sem haki sur beneng jing penem kordor ka jing ruai beneng tungin yer ruai lang yegene ke jing ruai da ke bakmen bi thu sipang u jisu unong penem balawan sigane ke perthai baka juga puhadin juga ni ke jingruai ngas ngawaban khot iba ai ban san snaitang in yo ban puli ni ke tin ke jong blai ban ban pen kentang ye ke ni ke jing syakuri ke jongi ha ke jing tuai ti tong ni nglang ni ruai ke ni ke jingruai ke baar turwai tulek men ka jing pendi Why God?
Sure mong yo man dwai ban pen katang ngi ngi jing syakri ge jongi. How try Jisu ngi yo ban pen kan mau. Ya ka ei ka bakaktin ge jong blay. Kayo ban kren, kayo ban pen kan mau ngi lembaga ngi step ka ba menta. Pila ban shem na ka shiti jong Jacob. Kal nong ka baar ka ka ba khat saw ter ter. Hatu kamentoy ayu ko parabanget jonga. Lada unu ruong baudan ka jinget. Henry umdan ki jingle. Hatu kata ka jinget kala ne em ban pen em ya u. Henry lada upara banget. Lani ka para banget. Kita long ki ba lengkhoy. Bat lada kita long ki ba kerdu ka jingbam ka ba hala ka sngi. Bat lada unu ru na phi usu ong haki to khilet phi hakaba suk to phin pen sai phin pen kedang ya ladi. Henry pen ban Pim ai satya haki ya kita ki e ru ki badan kam ya kamen. Hatu kamentoy ayu. Kum taru kata ka jinget lada kamdan ka jingle kalong kabayam haladehi. Phila ban shemru naka shiti ka jong Paul shakinong Ephesus kalnong ka ban riu ka khat ka ba shpo ka ba ong kumni. Hakabawai no to long ki ba khlan ho try. Bar hakabor ka jing khlan jong u ublay ban kerkhui ngi lembaga ketien ka jong u tong yo ban duai ai ngu yami atrai ji suba kordor nam taka dinga step joga dinga sni sei sien pan hapdeng gi jingbon kam gi jongi lembaga dinga tayo borosh tayo ngilaya ngilale shibon ki e ban nga ai ngu yami hakum ka dinga sni ka bakentang ka sni ka bangi ilut iki kam gi jam gi jing trai jing ta jongi banginyo ban wan ban mani yami ai ngu yami lama ki por ki bala let ngila i ki jing khang dam jong ki jing shakri ngila shu yo tangi ki internet bangin yo ban pet lang ba jong ki hari kat no kalong ka jing so saat ka jing so comment but kham tam e kata ka jing so hun ka man siam habang yo ban wan ban mani yami haki yeng ba kantang gi jomi ai ngu yami ba may wan ra sai sian pat yang i way pu way bangin yo ban wan ban mani yami hakani ka por ka ba menta hoy hakum ka ni ka por ki danru Kibam semla yo banwan, kibadan haki yeng ki sem ki jongki, kiba pet lamba kini ki program, lengba ki internet, bat lengba ki taki kor jong ke internet, ngada duai ba ka jo ka jikur khu bang ngingi yo ban man hang ni, kiru ki yo ban man, kaktien ka jomi ka pen kan mau yengi hakan ka step, ba ka jinget klem ka jingle ka long ka bayam. Atrai Jisu kaba mabat kaba mensawi ki babon hakini ki sngi ki bamenta ngi kambang ilong ki khon ki jomi ngi kambang ide ki kristan henry ki jingle ki jing mut ki jing berkhat ki jongi ki jing long ki jongi bat shibon ki eke ki bapau shabar ki miha bat kata ki jing kam ki jongi bangilong ki banget ngaruba ye hangni yo ngaha bakum kata ka jinglong atrai hakani ka step to yarap ingi ngin mi nang ni kum ki shakri ki jomi ki ban kan mau bag habang nget hami habang dei ki khon ki jomi ngin pen i lomba ki jinglong jingle jongi lomba ki aka baro ki ba shabar bat kata kan long ka burom yami bat kan long ka jingger khu ki we bat hoy ka ktien ka jomi ro ko hakabawano to long ki ba khlan am haki aka ki ba kan ja parthei lani haladi haki bor jong ladi henry hakabor ka jing khlan jo ka bor jomi atrai Jisu yarap yangi we pu we bengin sngo tho ya kata baka bor ka jongi ka jing la ka jongi kam dei nangi henry dei ta ka bor ka jomi hakum gini ki sngi ki ba khadu hoy ki jing hikai ki ba bakla ki jing ya lam ki ba bakla ya ka basniu lo ong ka ba bha ba ya ka ba bha lo ong ka basniu la pen le ran ban ong bangi dei ki ba ye yu Jisu ru la pen le ran atrai ngi im hakum kita ki por hakum kita ki sngi atrai la bangim long khlan yami hano pat ngin long atrai yarap ingi we pu we bangin so tho ngin champang ya kata nginom yo thia lengai hakan ka parthai man sukam meladi bangin long tang kita ki banget ki shakri ki jongmi herengin pen i lembang ki jinglong jingle ki kam ki jongi ki baman kasngi seisien pat ya kan ka por ka badang sa ngada pan kan tang no ha ka jingelam juga bor jong men sim ko jomi ki jingruai ki jingduai ya ka ktien ka jomi lo mau shakri ki jomi ba ka por badang sa baro ki shakri ki jomi baro ke be wan ha ka ni ka yeng ba kantang ki khmi lenti ki jikru ki ba dak biang ban ngam artatien ki no mi thli nang ni ha ka te ni mi Jisu ni dapan ka tangi duai amen.
Ngin peteng ke jing syakri ke jing ni ke por ke bagi ruai pat ke jing ruai ke basan punyo. Ke jing ruai ke basan punyo. Tang Jisu uba ij men sem jonga. Ula job la yo teli men sem jonga. Komuni don be ij. Janga ju enohi. Don jing ij batiang hamen seman kesngi. Don jing ij batiang hamen seman kesngi. Don jing ij batiang hapo men sem jonga. Don hi brabor bat nga jongu ulong jonga. Don jing ij batiang hamen sem man kesngi. Dongin ruai kena ke jing ruai. Dak jing ij chisha jong yau Jisu unang penem be je. Tang Jisu ubait men sim jong ula job layo teli men sim jong uni dan bai yana ju inohi don jing it bat yang hamen sim man kasih Jing it bat yang hamen siman kasih Don jing it bat yang hapo men sim jonga Udon hibra borbat majong ulang jonga Don jing it bat yang hamen siman kasih Jong uba I jong nga ulang jong ngayay kaway da kadut kangap shisha hasya dem jong ungari jing suk jing hun kasyumi at jing it mat yang hamen siman kasih Jing it bat yang hamen siman kasih Don jing it bat yang hapo men sim jonga Udon hibra borbat majong ulang jonga Don jing it bat yang hamen siman kasih Snow marway ne snow kenja shisha Nadu pa uwan ban syong hapo jonga Unyay don bat ngarengka Hadungan yo imarkman Majing it bat yang hamen siman kasih It bat yang hamen siman kasih Don jing it bat yang hapo men sim jonga Udon hibra borbat ajong ulang jonga Don jing it bat yang hamen siman kasih Rihi undaya ngana jing mensa Ngasanya hau udon kabor bakra Unsalit lam hiyaga halapulit beneng shisha Manjing it bat yang hamen siman kasih Jing it bat yang hamen siman kasih Dan jing it bat yang hapo men sim jonga Udon hibra borbat ngajong ulang jonga Dan jing it bat yang hamen siman kasih Ngai ngo yo blay hakan ke step habang yo ban ruai hakan ke jing ruai kapan tmai kapan chat bor
ya ka jingem ya ka donut ka jonga ka jong pi amdan da ka weipat ka pen kemen ka jingem ka jongi bangin mat ya ka dor yo ka jingit bat ya ka ba mangama pi ngin so thu ri sha kat no nga I yau tau nong pen mb je bat ban rai ka ne ka por ku mo nong rai dan jing I pathiang haban sim jonga nga jongu ulong jonga kan ka kren ka je dai ka ba im ka jong shimat ba law nong pen bat kan ka je dai ba im ba shimat jongi ba nong pen ka pen san ai bor ka pen kemen habang syakriu para bangai be kan ka por tungin pu lang ka jing duai kan ka por bagi de express de ke download jongi baro ha kan ka klubman bangi nong try ngi ai ngu ye me ba mi e jengi ngam yo I kan ka jingi ngam sok tho ye ne ka jingi la ram mem shim le I chwa yanga bat ngam yo I kan ka jing kemen ha ka jingem bala dama me mem long blai ka jingem ka jonga tungi dai ngu yo blai bala I yanga ya pi kon yo Jesus Christ bat tungin duai ngin pen kentang khampa yaladi try ai kan ka jing I ka bathiang bangi ngin I je me khampa ka ji dai ba im jangi bat me try kanam khlat komong Paul ai ba pen khlat yanga na ka jing I ka jong Jesus ai ba pen khlat prabangai bi tungin duai bat ngin ai tingin pen kentang I kan ka por ka ti ka jong blai on yo ban craning lam ba ka tin ka ba em ka jong lam ba shakri jong try ubaga ulai bet ban wan ra ka ne ka stem ban ai ka kubor ban gin mi ne ka je sang ringkat bat ka tin ka jong blai ha ka donut ka jongi tungin ya duai lang ka ne ka por atrai chi su ba ko be I jonga ka ne ka stem nge dap da ka ne ka jing sngongu ye me atrai ngem so biang ban ye ro ye me ko trai tang ha ka ta ka jing pen ngin pen pau shabar nama ka krau ka jing it blai ke jame ko trai yai ngo ye me ka ne ka stem bangir ban wai ban ye ro I ka tenga jame Jesu unong panem bala wan baneng shika perthai ubala su spa ye ka jingem ka jongi baru bala I jing ya trai bat da ka jing I ke mel pan kalai ka jingem jongi bat bala ai yang ipat ka jing suk ka jing kimen ko trai kam tam ta ka jing I ka bangis ngau man la ka ski ha ka jingem trai ngis ngau ka ta ka je dai ba shimat jingi bat me bangedong ko monong ruai nga jong me bat me melong jonga ko trai tan scam ye ka je dai ka jingi ko trai ai boringi bangela banang imban sakhi ya ka kerteng ka jemo Jesu kum dong padem trai ge dwai ha ka ka por ye ka ka kantaru atrai habangi wana ka ka jinga ba kantang ka jeme ko Jesu be trai ge dwai grinding ilo man sema ko jeme ka ka por lang ba ka tin ka jeme ka bangi dios ngau ka ka por ko kanra kanang patmai bor pen shai bor ya ka jinge ka jingem ka jingi ha ka ji dai jingi bat me ko trai yen skau ba me dan ring kat ban ka ka por grand hangi wai ka ka klubman ngela dwai ngela IT ya ka ka por hangi ti ke jome ha ka kerteng ka jong Jesu amen amen para bangai bi tungin dwai ro ka ka por na ka banta ki para bangai jungi ki bapang besitom kidang don sibun kini ki long keme ke jongi ke bakal pa jingi pasor wanam kelet ban dwai yangi menen ngalwan pe ye wai na ki rangba balang jong ka balang bleh nang hapo so penting ilai pentip janga berbor bangan wan namai le sitom tio yo ngali no anak ne ka perthei yong wat kelet kan mau yang ka jing dwai tingin ye dwai sipun ki pra bangai jingi ki batrang ki basliang ka jing dwai jong ki bangai ha ka jing ka bakantang ha ka jing mane ka long ka bor para bangai bi ngin ya saya khamat jong blai nakabanta ki bapang baro ngidon si bon ki jajing pang ki bangi dana ka met jo ki para bangi ki bala not temben ki bala kham khlain ki samla ki khlong ki khna ngin dwai peteng ka jing kala jo ki ka meriang ru ngidon si bon ki baksakta ha ka jing sitom ikom memorial ila pentip yang abana mi dio ngaru ngam so khlain ngamla syuban ye shimanta nak tin ka jong blai ha ka ka sngi tingin je dwai nakabanta jongi bat ki wai ki para bangi jongi para bangi pe ni ka por ha sho bangi dwai suma ban ra ka ti ni ka por ban ya thu pa pi don ka ji sitom ka ni ka por ni dwai hoi ku blai sibon u blai yo i ngi u tip yang ni ka kerteng
tip iki jing sitom ke bagi dan ke met tongin duai ke teng jong Jesu on pen kia on pen kwat desisha tongin duai atrai Jesu bakara bi jon ke por ni ai ngo yeme kum ki khon ke jame ki ban syonglang ha ke jing ke bakentang ke jame ban kit jingkit paralok iwe pat ko trai ki badana pedeng ke met ke sitom jongki ke duai ki tu ki long ke me ke jongi ki bom ji yo shi ban wan ha ke jing ke bakentang na lor ke jing temen ba ke jing sitom ke jing ot ke ba ki don ke met ke jongki ko trai bari ki wei ki permait badan hospital ha ki jing ke sam ke jongki ko trai me tip ki hat ki don ki jing thia jongki bangi tip ki jing pang ke jongki bari ki par bangai ki ke step ki bara ki ti ke jongki ko trai ki ra ka teng jame Jesu ke jing ban me tip ki jing sitom ran ke met ke jongki ki dwai ha ke teng jame Jesu men weng men pen khia men pen kot par la sisha ya ka jing sitom baro ke ba ki par bangai ki jai lang ba bo na pedeng ki bangai ki badon ki skima menta ya ke jing pang sitom jo ki men clear men pen khia men pen kot ba melong Jesu badang long ju menen menta shiki bom jikot ubadang pen khia badang lai ki kamba ngelamat sisha trangi dwai rangkat baki bangai baro hakan ke jing ka bakentang nakam nak bapang ba sitom hakka ke tanjemu Jesu ken yo ma di ke jing pen khia ba sisha ngelange jika ke por mi yo ban skap an skau ke jing dwai ke jongi hakka tang Jesu no pen khia amen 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 koi patungin duai kan ke por perbangai be nakabanta ki para Kristan ke jongi ngi kat ni ngi yo ban ji seng ho ngi ot ya ka lockdown rai ke bakham shir khai ka long badan ki para Kristan jongi ki bom yo ban shakri lai lo badan ki ba shakri yo blai sha pen sitom sha le ben sha parab ben haki ba bon ki banta pila yo I haki WhatsApp ke jong pi ba ki we la se haki news ba pair bala dan ki jing pen sitam bat ki we ki jing e barang te po Karnataka haman ki district la jan man ki district ni I ki jing ta ki Kristan pat ki we ru ki we pat ki state ba pair ngel yo I ba ki Kristan ki yailamba ki jing e yailamba ki jing pen sitam ki yailamba ki jing ktang tingin duai na ka banta jong ki ke por ngi don man ta hang ne bangin ngi saya khmat jong blai na ka banta ki para Kristan jongi ba blai nai bore ki ba kinam phaide un ri ki un sumar bat ya ka jinge jongki kinang khlai ka balang ha ka tien ka jong blai ngi yo I ka san ka roi state ha ba don ki jing pin sitom ha ba don ki sha kem sha le ben ka balang ha ka tien jong blai le tho ki balang banang kong ka san ka roi ka gospel ka ya shaprang tegin duai lang ba ka jing ki ba ki yamat ki kendo ngi nya don rangkat bat ki ka jing duai ka por ban ya sai khmat jong blai bat ka balang bat ka jinge bat ka jiala pi gospel yo Jesu kanang khra ba bon kinang yo ban phai pat show Jesu tingi nya duai lang ha ka por nak benta jong ki kene Christmas kala hajan ngi yo ban shakri lai yo blai ki don pedeng ke jinge ki ba bon bat ngin ken maharu ki parbange jinge ki badan ke lang commission ye duai nak benta jong ki blem pen khlan ke jinge ai bore ki ba ki la ban jam shakma tong ye duai kan ke por try Jesu bakara bi e jon ke por ngi duai nakabanta ki para Kristan ke jongi ki badana ke lenki state jo ke re India ko try ki ba yait lamba ke shapin sitom ben ki ba yait lamba ke jing parap ben ye ki ko try ha ki ba bon ki banta ko try nge duai ya try nakabanta ki Kristan ba jangi ke ki sngi man ai ke jing start kom no bangenem kono ngin ya lam kono ngin ya thu ye ke tang jame Jesu shaki wai pat magi dan si bon kini ki nong shun ki ba up tap ya ka jing em badi ka jing ke jongi kini ki Kristan ki ba dan kelang ki state ki India ki sha pen sitom ki sha kren ben ki sha nyau ben ki jing bane la pen jat la pen pra badi ki school ru ki la pen jat la pen pra badi ki we trang ye dwai ka ke por ka tang me Jesu men bats kemame ya ki ri ya ki ko tribe ki dan pen ka jing jar ki dan pen ka jing ko slai ki dan pen ka jing lang a ka jing pisa nama ki la ngai ya me Jesu maki shakri ki mane ya me ko try ida dwai na ke banta jonki nado kilong kme haru ki kilong pa ki samna kan table chinram ri ki bats kem pan klan ya ke jinge ke jonki lang ba ke jing pan sitom lang ba ke jing ke ba ki ya lang ba ka jialap gospel kanang yai na ka bor chika bor bangen yo I ya ki wai pat ki bangen men pen kalai ka jingem jonki men kran ya ki ko try baken yo I thu I me kin piang yo Jesu komunang padem
trai ngila dua he kan ke por ngila ai ti ke jome ha ka kertai ke jong Jesus ngi dua amen amen ting ai ngo yo ble kan ke step ke bagian yo pat ban snap ya ke tin ke jong ble ngila ai ke jin shakri kan ke por da ka berwai bad da ka berduai bad ai shi ka kam ke jong ble bad ha kan ke por bad ngin snap ke tin ke jong ble bangin yo sngo kan ke por Reverend Dr. Isimor Pastor ngi pidiang sobhai pi hake kerteng ke jong Jesus Christ nong pedem kham tam ban ai ya ka tin ke jong blei ka banong jingkor khu yengi hake ni ke por baro blei on yo ban ker khu hake ni ke por nga ai ngu shikade yo blay hagading step banyo banyadon rangkat bat piki par bagai hang ni ha kabalang hang ni hanong thamai pokse ai kubli pastor in charge ba ai bansen bat baro kirang ba kibidon lang hang ni hagading sngi par bagai be je hagagateng ga bathiang tam ga jong nong panim be je jong yu Jesus Christ ngawan lam ka jing ai kublai ru na kabalang boleh hagwala pati kitip bangan dan hang ni mendaga stem bat ngangai kela penlong gajing duai na ka benta jongphi ngan pule na ka kitab sam ka bisispa anyo kitkhat ngan pule na do ka baar pulai hadu ka balai puar kita kibalat hiarsha ke duriau haki leng kibatraikam haki kibakrau kini kiyo i ki kam ki jong utrai bat ye ki jing phla jong u ha ka bajaleu nabau hukum te ka eryong ka ki ka ba kenting shajrong ye ki jing at phulong jongka ki ye keu hadu beneng ke hiarpan hadu ki jing jaleu Kamen sem jongki ka omna namar ki jing jinjar kia ki lingwit bat ki ya shen kumubuan bat kim don bucho hangta ki ya linyar hau try halaka jing shitom te upen mi no yaki na ki jing jinjar jongki upen jai jai yake eryong bat kumta ki jing at pulung jongka ki jam jai hangta ki ya kren namar ba penjai jai yaki kumta upun poi yaki shekataka jaka riling kaba ki ya tho a bakin dayaro ya utrai namar ka jingle abha jongu ba namar ki kam ki ba phla jongu yau khon ban reu tokin ya pendon buram yu haka jinge seng upaj ba bat yaro yu ha ka jaka shong ki temen toble unda kerkhu yang isi ka de ye lingba ka jing pule na ka tin ka jong o tangin ye duai ublei bat kupa jongi bahabneng ngi aingu ye me sa shisen pat ha ka ne ka step bamala penla yang i kumne bangin ya wanlang ha ka ne ka ying ka bakentang ka jong me ban syakri ban yero bat ban pendan buram ya ka kerteng ka bakhoi tam e ka jong me ngi aingu ye me ko kanrat babha baha ka jing ya dan ti jong ka jingem ngele kendo iki eryong ki bajur ki balawan ban sho ya ka yeng ki jongi ya ka ri ka jongi bat ya ka perthai hi bar ko wei henrai dei tang ka jing dan rengkat ka jong me ka bale rap yangi bat ka ba penlong yangi kumne kumbangi long menta te dei na mar ka ta ka daw ngi ai ka buram bat ka jingero ya ka kerteng ka jong me bat kumba male alam yangi haki por ki baladem ngi don ka ta ka jing kermen ba menang ya lam ngi nang ni shakmat ngim tip kisngi ki ba khmat kin long ki ba kumno rengi tip tang ya kan ka wei bahaba me dan rengkat bangi ngim syapting ngin ya da ka jinget
haka jing hai lan ti jong ka jing em kat ningut ngele don lang haka ne ka yeng ka bakentang ka jong me ban syakri ye me ai bagi jing mut jing perkhat jengi bara ken long ki bala pediang huna khamat jong me bat kum jo ki contain ki bangen se osgong haka ne ka por na ka ktin ka jong me ai kin long ki ba one here na ka khat jong ka jing is nei ka jong me ngi pani kini baro haka kerteng ka jong Jesus Christ walang nong panim baru try jongi amen. Hagini ki art ligisnem ki baladem baro ngila experience lani ngila ya kendo ngila ya shem ki jinge ki bangim pat jushem meno haka jingim ka jongi ngamtip mangi baro ki badon haka ne ka jinge seng haka ne ka step kat no ngut na pedeng jong phi laju experience ka klam haka karta ka jong phi kani kalong ka sin ka bandingkong yanga haka karta ka jonga bangan experience ya kani ka klam haka ri ka jongi bat haka porte hibaro ko wei hoj ngila pule ngila yosngo ngila tip ya ki por ki belada baro hanrai ban experience hi dalade kani kalong ka bandingkong haka jingim ka jonga bat ngam tip ya phi baro hatu kani kalong na em ka bandingkong haka jingya nanti jong ka jingem habakum gini ki jinge ki wan haka jingem ki eryong ki bajur ki wan ban sho haka jingem bat kini ki wan lam ka jingpang ka jingsitom bat ka don ka por ka bangela do no ya ki be jongi haka por ka bangim sim lapoi perkhat marhaba ki eryong ki bakum kini ki wan haka jingya nanti jong ka jingem jong ka jingej ki don shibon ki jingkeli ki bawan haka jingmut bat haka jing perkhat ka jongi bat kawai na kita kalong ablay me don hangno haki por ki bakum kini balay ki wanjia kumne haka ying ka jonga haka ri ka jongi hato ngalale ay mo ka ba persya yame bat ngala haban kit yakini ki jinge haka jingem hato kini baro ki jingjia ki bangi shem bat ngi kendo hato deu blame ba penjia yakini ladakalong kumta kain balay ablay mesya yakini ki jinge baro bakinwan haka jingem ka jonga hagini ki sngi ki baladep katukat ni tayo mensyua ngalayo ban ya syongkai bari para bangej bari yung pastor ngadon ko ke jingkeli ban keli fe bari yung kata ke jingkeli kala pensitom jingmut yang hadu kata-kata ngong kai yang ukhon jonga ubadang sansnem ka dang mde khon jonga ubadang kumba prasnem ka karta ukeli yang akoi ke jingkeli bat ke jingkeli ka bau keli kalong kane mai phi ong bau blei ulong babha yong ho ken la do blei ulong babha balai ka jingsneu katne ha ka partai ukna ubadang prasnem ka karta ukeli ya kata ka jingkeli kabalong theological kabalong philosophical kabam dei ka basuk ban jubab te haki por ki ba kum ki nong song snong hagane ka partai haba ki jinge ki wan haka jingem ki ba ngim sim kmi lenti
ki jingkeli ki don shibon ki bangi ngi don hakaman sem ka jongi Hendrai la lagi pet ya ka nongrim pat ka bangi yo na ka kten ka jong blai haka jinge dei bat ki jingten jo ki eryong ki babon jong ka jingem u nongrwai sam haka sam ka basis pa lai wong kumne kad khot ka bakat khandai utrai ulapun scam ya laga ket hagi beneng bat ka jingsen syar jungu kasensyar halor baro utrai ulapun scam ya ki ket jungu haki beneng bat usun syar halor baro bat ka tukasam ka bangala puli ya fi mentan ka ba shispa nyo nadu ka dukat ka ba ar fulai hadu ka ba lai fuar ka kren ya ka eryong ka ba jur ka ba wan ha ka jingim bat ka aiken ka kam ka jong utrai habaki eryong ki ba kumkin ni ki wan ban sho ha ka long ying ka jongi ha ka long renyeng ka jongi bat ka ling ka bang yo i ha ka duriao ka bala kenting ha ki jingat plung ki jong ka duriao ha ka por kabam idon latsho idon lentisho da kumway ban yolain bade hakapor kabakum kata kini ki nongking ling kila khot ye kerpat ye ka kerteng ka jong ublei baim ablei shano ken midon balai mam shashkor ye ki jingduai ki jongi ki yam ki khot kerpat ya ka kerteng ka jongo baru blay ulayarap yaki baru blay ulayarap yaki bat ulapun poy yaki sya ka katling ban light naki jing baro haka jingai lanti jongki kum ka jingem kamut ki breu hangne ki ba khot karpat ya ka kerteng ka jongo blay ublay ushashkor ya ki jing duai ki jongki baru ai ka jubab ya ki jing khot karpat ki jongki ka jingkeli ka ba wan ha ka mensem ka jonga ka long kane hato blai u donma habaki eryong ki wan man sho ha ka jingim ka jongo bangej was God in the storm hato blay udonma habaki eryong ki wan ban be haka jingim ka jongi nakato ka lenong ka bangala pule mene ka khot ka ba ar pusan ngiyo iya ka jubab hangto ka ba ong kumne naba uhukum te ka eryong ka khi ka ba kenting shajrong ya ki jing at pelung jongka hato blay udonma haka eryong habaki wan ban sho haka jingim ka jongi ka jubab kong hoj ublay udon haka eryong habaki wan ban be bat ban sho haka jingim ka jongi teng teng utrai u interrupt teng teng utrai usha baki eryong kinwan ban sho haka jingim ka jongi kadau kolong namar kila bandai ki jingle ki jongi hi ki kam hi ki bangile bat ka jingmi nangta mdei bau blai umtep ublai utep henre usha ya kita ki jinge bakin wan kadau kodai bamangihi ngile yakikam kibangim dai banle henrai wat hakipor kibakum kita ngiskau tho yakan ka jingshisha bau blay ulay utrai halor baro usensyar halor baro bat mdon ka wairu ka jinge
kabau try tip bat skau tho haka jinga lanti jong ki riu blay ladengi pule ya ka scripture ya ka ten ka jong blay ngi shem badon lightly ki eryong ki jaj eryong ki bawan ban sho haka jingim kabamangi barongi experience kabaning kong nakita ki eryong kadai ki eryong ki ba day na kadaw jong kamaryang habawan ki eryong habawan u jumay habawan ki jing shlayom kini baro kiwan hakatahi ke category kide ki natural storms ki eryong ki baday na kadaw jong kamaryang henry watla de day haka maryang ru day mangi ki breu ki bayat lingba ki jing ngam kelet haga snem kat arajar kat san haga por bawan tu jumai bejurba hanepal bat nang ni ke balang kalapha enga bangan lech andala jiau jumai beningkong bola po haduk ku mahnyo point fra hak Richter scale bat ngala lech ngala sa siteo hangto bat kum siteo ngala sa hanepal bat ngatia apa basketball court Mnot syoban tia hayeng namarga jingki kalong kabajur. Bat hagawai kesngi ki parabanget ki khodinga ban bamlan seyeng jongki. Bat ngalet siteng sngi dang haga por bangadang bam jing bam. Bat deha kata por lokhi jumai bajur. Bat ngala persyang ban mi syabar naga yeng ka bangala lej. Las ngositam sikade namaga yeng baro kala keriang. Stang bagan kelon rega klem kelon. Ngasngal to ya ke jing ki breu de ki hajar ki layam ki kristan ki layap ko mesti hajar ngot badi waina ki para bangai jongi ila do no ya la ka jong ka jing kadau kadai na kaneka jingki jumai ki belong si benta na ki jingjia ha kamaryang bat kaneka la banjia hangno Baik lagi jing selai om hakeleng saudong jangga pertai. Haki por ki bangim kmi lenti. Hadin magawan kan ni global warming. Hado kanu kalap wan ka imbalance ka pertai hi baro kawai. Ka daw baro ka day ka jingle ka jongi hi. Bat ka benta ka baar na kini ki eryong ka day ka bakyong ka emotional storms. Ka eryong kabawan na ka jingsngaw ka jongi bat kani ka kama penban ban ya ka ay ka baday ha ka maryang. Let's say haki por ki bakum kini mangibadan ha ka office jong ka business association ngisngaw to bahaki te ki por ki benai ki baladem ka waina ka sipaw ka badju day banwan kapisa ke jingkit show ke badai banwan syaka balang kam simpoi kumbaga dai ban poi kapoi ha ke stage ka bale se lasai yo ngim don pisasyo ban ai ke jing siu ya kinong tray ki financial struggle ki wan ki parabanget ki belon ki business ki bahe Nrai ki business ki miacho ki nong de dukan ro kela sita mla ban play ya ki dukan hakini ki por ki baladam ngai ngo yo play ba mentang la ban play biang haba ki jing ki ba kum ki ne ki wan ki samla ki balanang ki bal start ki myo kam ban tray mdon kam ha ki office idoni way para bagay na kabalang Presbyterian ilok jong way pastor ya kendo bat nga hawe kasngi yung pastor nganle kumno ukhon juga ola pas bi henre umdan kamban tray mentau tray kuli yung umdan kam umdan jam hangno kini kita ki emotion ka jongi kita ki emotion jong ki bahaye ngasem ngimtip nang ni syakmat ka ay ka jingjia kan wan mentang ngila solong relax kendian nrai mentape yo tu variant temai bode South Africa bat katokat neteli ki yuri hayura
Omicron bat ngimtip hadukan no kejing ma ka jong umdan symptoms ay roem no asymptomatic henry habo utray tinge kata but let's say ke result kalong ga bakam sneu banye ke balajia hagin ni gipor ki baladem mentala don katukan itliki cases sari India ki bau niu knyang jingpang ngulawan. But hakipor ki bakum gine. Kaktin ka jongublay ka challenge yangi. Ka khot yangi bangin pai pat siya ka Bible. Ngin pai pat siya kaktin ka jongublay. Banyo ka jing yada ka jing Christian ka jing ay jing mots. But hakipor ki bakum kini hagan ki emotional storm ka bangiyat ling ba? Gilaban don ki relationship difficulties. Gilaban don ki jingye day ki ba penmong. Ki jingye day ki bakta ya ke imlang salang ki bakta ki longyeng longsem. But kini ki wanlam ka tension haka mensem ka jongi. But don sa kaway pat ka kenja eryong. Kabakaktin ka jongublay ka kren, bat kata kaday ka eryong kabakenjaman same. Nalor ka natural, ka emotional, kabalay na ki eryong kaday, ka eryong kabakenjaman same, ka spiritual storm. Bat kata kaday, ka jingle, ka jongihi. Bon na pedeng jongi, ngiong yalade bangilong ki kon ki jongublay. Henry ki don ki por ha ka jingim ladingim sumar ba ni compromise ka jinget ka jongi but ki eryong bakenja men sem ki kta but ha ba ki kta u mun sem ba ko jong ublay u ba shong hapo jongi ukren u puni u yalam yangi Henry ngim kwa satya bangin sngap ngiyat halaka jong kamon ngile yal ka ikabangis ko bangi day banle bat ka jigmi nang ta barabor kalong ngilong syabar na kamon ka jongublay bat utray mday ba utip henry namar bangim sya skor ya kaktin ka jongu usya bakini ke kinjia haka jingim jongi ban hikai yangi bakum ki breu ki jongublay ngidei ban pai pat shau blay ban yit yala ka jong ka jingim ban pej yala ka jong ka donut ban pej yala ka jong ka minsim u blay u kwa yangi bangin pai pat show ban hakipor ki eryong ki por jing ki jing tenjo ki por ki jing ki bakum kine don tang artali ki jaka ki bangilaban lech kata kalong ngi lech kaktin ka jong blay bat ngi lech au blay ha ki jing duai ki jongi kabor jong kaktin ka jong blay habaki eryong ki bakum kine kum ki Kristan hang no kan ngiyeng. Where do we stand as Christians? Kum ki breu ki jong blay, haba ki jing ten jo ki ba meding jong ka jing em ki wan, hang no kan ngiyeng. Kum ki Kristan ngiyeng hakabor jong kaktin ka jong blay. Utray jongi u Jesus Kristo. Ulayat ling ba ki jing pensyoy ki babon ha ka jing him ka jong. Bat kum urang ba lindo. Ukren hangi ling ba kaktin ka jong. Bat ha ka shiti siya ki Hebrew. Kalanong ka basaw ka dekat ka bakatsan bat ka bakan riu loong kum ne.
Kashiti siya ki Hebrew, kalanong kawasaw kadkot kabakatsan bat kabakatan rew loong kumne. Namar ngim don urang ba lingdo ubam la ban ngaulem yeki jingtlot jongi. Henre yau ba la pensyoy haki ki ei baro. Srim yengi henre klempap. Namar kata te tongin yawan hajan daka jing slur haka ket ka jing ayay bangin yo pudyang ka jing isnay bat bangin yo shem ka jing ayay yakaban yarap yangi haka por badon kam kaway kabang yo ihang ni kalong bau Jesus Christ ulayat lingba ki jing pensyoy lane ki jing haka jing henrei yakini ki jing ki bau Jesus Christ ulayat lingba shim layat kendo bat ki kum ublay henrei uya kendo yakini ki jing haka jing long jong kum ubreu mdei kum kon jong ublay bat de namar kata ka daw song ubreu unom tang daw kpu ba ubam ngidon kamban sgaw to hang ne bau jisu habu ya shem bat ya kendo yakini ki jing haka jing ya lanti jong ka jingim mdei bau pundon kam ya ka bor blay ka jongu ndai kum ubreu hakane ka pertai henrei upundon kampat ye ka jing shisha jong ka ktin ka jong blay mensim bako jong blay u shong hapo jong kumbang mensim bako jong blay u shong hapo jongi but day hakata ka por upundon kami ka ktin ka jong blay but wong latho it is written upundon kam ya ka ktin ka jong ublay ban yale persya yaw nongson laling ipet ye ki jing pensyoy ki bau jisu layat lingba ka baningkong ka jing pensyoy kadai ka bangilaman shem haka gospel ka jong Matthias kalanong ka basaw ki dekat ibaningkong hadu ka basaw ngan puli gitu dekat ka gospel kat kumu Matthias kalanong ka basaw kat dekat ka baningkong hadu ka basaw anda kum tala hukum no yaw jisu layalam no yaw jisu daw mensim syakari klau ba on pun syoyo daw syaitan andaw la sya jingit saw po ngibat saw po mit hadin ka taw lothan tiha bawla utaw nong pun syoyo lawan ha ulaong ladamilong kono blay to hukum yakini ki mau ba kinlong kikpu henrei ulaya tho bad ulong la tho bam tang daw kpuhi baun ubreu henrei dakiktin baro ba mino na ka syentur ka jangublay hagani ka jing pensyoy ka baningkong ka bau jisu ulayat lingba ngiyoi hang to artli ki involved kabaningkong kaday ka jing ka jangublay bat ka baar kaday ka mon ka jangublay usoitan ladang persyang ban refresh yakitu kidikot baro kanlong hagane kurkom usoitan uong yaw jisu hagane kurkom namar melong ukonu ba jong ublay imat ukpa jong me umkwa ban besaya me te balay mempendan kami ka bor blay ka jong me ban hukum yakini kikpu bakin kel yakini ki mau bakin kelakpu kata ketika challenge kaba
usaitan uai yau Jisu. Bat sakawaipan ula manong hakan ni karukwam, pendon kam ya kabor blay ka jongme, knang ba men yo, ban yo ya kijing kwa jong ka mensem ka jongme. Let's say haka jing im ka jongi ru, haba kijing kijing ye le, kijing penshoy ki bawan, lalang iklet ya ka ay ka ba day ka ba shisha, kabangin wat ka jing rap na oblay ngi pendon kam ya la ka jong ka jing start bat ka jing la ka jongi ngila ban fail ha ka jing penshoy ka jong usaitan ngila ban ngop ha ka jing penshoy ki jong u te dai na marka ta ka daw habang ngi ailat ya ki jing jia ki ba wan sau dong jongi la dingim sha score ya kaktin ka jong oblay ngiwan syabar na kamon ka jong oblay barhamang idon syabar na kabon ka jong oblay de hang ta ken ngile pop persya ya oblay ujisu unjin dala hukum ya ki mau bakin kelakpu henreu pendon kam ya kaktin ka jong oblay ula kod ya kan nga Deuteronomy kelenong ke bafra, ke khot ke balai, ke bawang, ubreu, unam intang daw kepu. Upenrem yaw soitan. Dakaba usim ya kaktin ka jong oblay. Ban ya ka ban pen kwa, ban pen hun, ya ki jing kwa jong ka do ka jong u. Kata ka de storm ka bau Jisu, uyat ningkong Haswa ba unrung siya ka ministry. Upendan kam ya kaktin ka jong oblay. Bat ka ba arpat ka jing pensyoy ka ba Jisu ya lingba? Kaday nagatuhi ka lanong. Kidikat na do kapsan hado ka ba hinyongan puli yapi. Anda kum tau sodan ulay alam ya u siya ka nong ba ka ba khoj? Bat ulabo ya u halor ka dong jong ka temple. Baru la ong ho la dami long khon ublay to peno yala din na bala tho un ai hukum ya ki angel jung shepang jongme bat kinra ya me hagakti jongki bayo kumno me jinthot yala gak jat hau mau u Jisu ula ong ho la tho pat menam tin jo yaw try ubau blay jongme usaitan offer how Jisu ya ka shortcut siya ka hima ka jong blay don kanu ka shortcut bantip ya ka mon ka jong blay ladang ikwa banya don bentalang haka buram ka jong blay ngidai banlong ki bala kloy banya don bentaru haki jingsha sitom ki jong u utrai Jisu ula jubab yaw soitan daka bau kod yang naga testament ke barim upendan kam ya kaktin ke jong oblay naga kitab Deuteronomy kalanong kaman rego dekat ka bakat lai wong mensya men mani tang yaw try ubau blay jong me batang yaw uhi men syakri usimbyang ya kaktin ka jong oblay baru Jisu Kris ula penrem yaw soitan bat ula kloy banrung syaka ministry kabamau ulawan kenang syaka nega pertai ban pendep tila daw Jisu komu breu ubah pura, ublay ubah pura, ubreu ubah pura, ubreu ubah ublay ula pak nang siya kanay ka pertay ubah pura, usdang ya ka kam ka jong uban tray, bat hadukan nukan long ka ba don kam ya pibat ya nga, kiba khot ya lade bangilong ki kon ki jong ublay, bang insim ya ka ktin ka jong ublay, ban pentray kam ya ka haka jingim ka jongi upolong kalong ka ba mentoy bangin pule ya kaktin ka jong oblay
Para bangit beja jong ahau trai Jisu. Habaki eryong ki bajur jong ka jingim ki wan ban sha. Habaki eryong ki bangim kmilanti ki wan ban be. Haka jingim ka jongi. Kum ki khon ki jong blay. Shanong in lay. Dan bun sen ni klet ya kaktin ka jong blay. Hendringi let wat ban ya kita ki super specialist. Ki specialist banyak rap yang i hot ni don kam ka jing rap. Hendring yang i ka primary source. Ka babhabat ka don kam tam kalong bangin pai siya kaktin ka jong blay. But they tang haka ka don ka jing jataj. Ladaw Jisu walang kon jong blay. Kubu briu bapura upundan kami kaktin ka jong blay kani ka kentu ya pi bat yanga kumno bangin pentri kam ya kaktin ka jong blay haka jingim ka jongi bat ka benta ka balay hagi por jong ki jinge jong ka jingim nalor kaktin ka jong blay kaktin ka jong blay ka ong yagi bangindon ka jingedey ka bahajan badu blay haki jing duai ki jongi. The power of prayer. Ka jing duai kadi ka jing yakren jongi badu blay. Kadi ka communication ka jing yakren jongi badu blay habang yakren direct badu. Ublay ubang ying iya keren haka jing duai ke jongi udah ublay jong ke bom jukot ublay ubang iya keren haka jing duai jongi udah ublay ubadap iki jaka baro ubatip iki ai baro ubayo iki ai baro ublay bom jukola ublay jong ke bom jukot kumno kain mangi ki briu ki badon ka jingkot ngila banyak communicate baru blay jong ka bom jukot habangong bom jukot ka bumot umdon ka jing sedang bat umdon ka jingkot ka Bible kalong silent kam simong mano blay sedang ladaw don ka jing sedang umde blay Henry kaong haka beningkong ublay. Shuaba ki eke kinjia ublay uladon lupa. Nabom jiukot shabom jiukot. Mga bat bapi ki badon ka jingstang bat ka jingkot. Kumno ken nginya kren bat ublay jong ka bom jiukot. Ka finite man. Ka finite mind. But ke infinity ke jong blay kumnongin ya connect mday ke besok te henry de ke jingwan ke jong Jesus Christ ya gane ke pertai but habo one sya gane ke pertai uong ya kisenran kumne haba piduai ong kukpa jongi ubah beneng une ublay jong ka bom jukot uba ke human mind ke jingmut jing perkat ke jong breu kamla ban kenjo setia da ke jingwan ke jong Jesus Christ uang haba piduai ong kok pa jong yu ba beneng kata gamot ublay jong ka bom jukot ngidon ka access yu namaru Jesus Christ uloong haba piduai ong kukpa jong yu bahapaneng. Ladaw day ukpa jong yu bahapaneng onam don ka eryong ha ka jingim jongi kabawan ban be kabangim la banya toyo. Kai kabangis ngaw ngila banya tolod ya ukum balong. Mdon ka jing skaw si amdan ka jingkmen, amdan ka no bangila ban buri nau, haswa bangin ya keren baru, ulat tip lupa ikay baro, ukam tip hama yanga ban ya kabanga, nga tip dalade yalade, ublay jong ka bom jukot, ukwa ba mangi ngin ya keren batu.
Bat kenikala banlong daka bangi kren daka suntur ngia kren batu. Henry ngia kren u teng deki jingmut bat ki jing perkhat ki jongu. Teng ngia kren lang daka bangi don lang baro Henry kadon kapor ka bangi kren marwe. Kaktin ka jongu blay kadon sibun ki definition kumno bangi nya kren bat utray. Unong haka kitab Exodus kalenong ka balay puar ka dekat ka bakatway ula persyang ban batay ka ka jing duay ka day ka ba ngiya kren nado ka donut yaw blay ka day ka beseeching God ang haka kitin ka jong blay ka day hang tapat haka kitab ka jong Samuel ka baningkong kalanong ka baningkong ka dekat ka bakatsan long ka day ka jing talut yala ka jong ka mensim hakmat jong utray ka day ka jing duay bat haka kitab ka ba Arsiki Chronicles kalanong ka balay po ka dekat ka bar po long ka jing duay ka day ka jing kaang ka jing linyar ka jing yam hapneng banyak keren baru blay Bat haka kitab ko jong ujub ka lanong ka bapra ka takot ka basan long kaday banwat yaw blay banyat ho ya gijing sngaw jong ka mensim baro. Bat haka kitab sam ka bahinyo pulay ka takot ka ba arho pralong ka jing duay kaday ka bangi wan hajan siyaw blay banyak keren badu. Bat haka kitab sithi ka jong Paul si Ephesus kalanong ka balay ka dekat ka bakat saw gong ka jing dem krup ya ki kosew jongi banyak keren baru blay para bangay beja jong ahaw try Jisu ka jing duay ka de ka jingay bau blay ubang ying ya keren udaw blay ubasya skor ka jing duay ki jongi Hagin gisngi ngatip bangan keren hagan nagajing iseng ngala persyang banwat ki kintin hagaktin kasi ngamyo satya. Ong we nong tho prayer is a belief in the personality of God. Kani kaktin person hagaktin kasi ngamyo satya. Henry kajing batay kolong ublay haba mangingi ya keren usya skor ki jing duay ki jangi. Hagaktin Nepali ya ka person ki ang beaktitwa kabamot kabarung haka jing long bat ka jing sedang ka jong blay nado ka baneng ka rung haki benta baro ka kam kiaman ni ka kitin pereng te habangi ngi kren baru blay ngi don kata ka jinget bo blay ba mangi ngi kren usya skor ki jing duay ki jongi ujubab ki jing duay ki jongi baru don ka mensim ban yarap yangi bat baro ki bajia ha ka jingim kim jia klem ka jingtip ka jong utray namar bau ki yangi henrai ka bakam don kam hang ni pat kalong bangi don kam man skau tho Bahabang ia keren baru blay upay ia ka jing long skor jong ka donod jongi ka sincere ready of heart upay ia ka jing long skor jong ka donod jongi da kata ka mensim ka ba shifting buram yau banginyaw ya lade ngimlong henry ngi lej akmat jong blay jong ka bom jiu kut ban ay ni ka submission ka jongi banyak keren baru bar habang ngi ay da ka jingech baka ay ka bau keren kalong ka basisya haubnai April hakapor bangayo COVID kat kendai hagi siang amtip bangayo COVID hendrai kenom jonga iba astral Hakata kesengi dan meeting lajan barok siteng sengi
But janmet ngilit pej ngilit rong hakayeng jong ki para bangej bayab breo. Tingi don hangta bat kiway ki breo ngiyo banyak keren. Hadu janmet. Te ondala dom gumto ikramon ra kali ngara ra kali jonga ngong yang anet bo i fishiyeng. Bara bang anet bo i shiyeng ngawan pai no. Te kumba shita yaw duna hadin ki phone nga na yeng jong ki ong ba ipa iyo COVID positive. But i don Nazareth. Te ngong kumnum ta. Te ngong alalong primary contact. The next day ngalet dang step hapo Nazareth Hospital ban Legas ban pates sila de lang adon em ka jing shitam COVID kat kandai. But on ngala pates de sibinat. Janmit ngayo phone call ba pidon COVID piyo positive. Tingong yay semper pecheningan le no hospital. Ngalong proactive. 4 don kano ke jing sitam hanga. Tengalit no sa hospital. Ngalit sa hospital bala admit nga hakatak po dang susdang kani ka second wave. Baha pangadon po hospital. Nga claim yo jing sumare oxygen ro ngam don kame yerap tang basuli ti akayon manang to. Te hakatak mit nga duay ngekren bo try. Ngongi sampai balik ikon baro semua bahasa tes nomor ngale don lang hiyeng yo don kejingnya bet bat kum ta ter te hakata gamit hakapor banga duai ngekan bau try ngat hello dia lagi jong donut jong au try banyak tho yu ke jing snow jong gamen sem ke jonga ringkat ba kata kejing shapting ka badon habang ngepej ke result kebaja keleng saudong jonggeri kamtam hadeli mo kejingyap adu tang mantang breu sumdon jakasho latang breu surok mdon su kideng kisit apom lot baro patang breu kata kejing syap ting ke fear complex kedon hanga hanga tip wat hapdeng jong ini ke eryong ngala banyak keren batu try bat ngai keren bau try ngai to you ya kejing sngau jong mensem jong baro pat hagata gamit ngala duai bat ngam tip slam kat no ngala duai bat kawai ni kejing duai ki banga duai au try kalong kene atrai lada ngi baro hayeng in yo positive anje ayu ya ka family jonga what will happen to my family ngaya keren baru try ngaya to you ngatip utrai uyo i bangaya lingba ki eryong ki bajura ka cengem batkat bangadang ya keren baru try ngong pi ngam so to kat no ka por kala lut bangaya keren baru batkat bangadang duai ngasngau to ya kata ka jinsuk kabawan la ka mensem jonga kabangam paju experience menoro haka jingya nanti jong ke jingem mentala jadon san pausnem ngala IT la di hautrai ke jing suk ke jing kemen ke jing long jai ke jing long peaceful haka mensim ke jonga ngasoyo tia but arlais ngi hadin iponi semper ngai ongila dep tes baro but baro ngilong negative ngong yero yautrai hapdeng ki eryong ki bajur jong ka jengem ngaya keren bat utrai daka jinget ba utrai usha skor ya ki jing duai jonga baro pan te onsa aipi wat te pinsa shem haka kerteng ka jong u Jesus Christ nga duai rengkat bat ki jingkular ki bau trai ulakular bangan ai yapi para bangej be jonga hau trai jisu lese don apneng jong pi pat ki badon hagen ki jing seng ki ba ka jing pan ka jong pi kalong dakumwei andre ka jing jubab ka jong trai pat kalong om kumba pi kimi lenti
Andai tu tip ya kene kawai. Bau try u tip ya pi kumba pilang. Kawai pa kawai ka contain ka bangia keren baru u syashkar. U jubab ya kijing kwa jong ka mensem jongi baro ka jinge keren jongi baro ka lecha ka ket jong ka jingi sen ka jong ublay. Ublay u start u tip baro u tip ya kijing dan kam jongi. But u ya ka babhatam na ka benta jongi lese menta ya shipor ngila ban nom ngauto henrei kawai pa kawai ka jubab ka bangi ya keren baru utrai utip ya kata te haka jingyait lenti jong ka jingim haki por ki baki eryong bajur jong ka jingim ki wan ban sha ki por ki badum tam jong ka jingim ngi kum ki khon ki jong ublay ngi don ka nongrim haka jing shisha jong ka kten ka jong ublay ngi don ka nongrim baka wai ka jing juba ka jing duwai ka jongi utrai yos ngau baru mensim ba ko jong ublay uba syong hapo jongi u denong ya side na ka benta jongi un yarap yangi un ai bor yangi u long ubala ban shania. God is faithful and trustworthy. Ulong ubala ban shania hakipor kiba dumtam jong ka jingim udon ringkat bangi. Para bangahit beja jong ahotrai Jisu hagan ngestam. Tongin liat cekmat da ka jingim jong ka jingej. Ngimtip kala syai kan long ka bakumno. Andre bangi yad ringkat bautrai kadon ka jing kemen hagaman sim. Kadon ka jing skau shngain. Ong wew nong to. Let us face the future together with God. Tongin pet ya kala syai jong ka jingim. Ringkat bat ublay jongi. Tongin ya duhay lang hagan nga step. Let's say don na pleng jong piki badon kampanya tu how try. Yaki jing jong ka jingim baro. Ya tu how try. Kumbalong. Utray yo i badutep. Barang ngait skem unyarap ingi baro. Tongin ya duay lang hagan nga step. Try baba. Ublay badukpa jongi bahabeneng. Ngay ngoy mi hagan nga step malakran yangi lingbagaktihin ka jong me. Yarap yangi atray bahaki por ki badumtam jong ka jengim. Ngin siya niya hami. Ngin siya niya akaktihin ka jong me. Ngin siya niya akajinga day jong ibad me. Yarap yangi bangin bulut yalaga jong ka jengim hami. Namar ka jingirap kawantang na me atray. Ngi ay ti tamay hagan nga step ngi pangantang yalaga jong ka jengim. Hakikti ki basbun tame ki jong me. Hagakerteng ka jong Jesus Christ. Ngipan ya kini baro. Amen. Dobleun kerku. Nakabantega buram ka jong. Amen. Di doblen kerku hene ke bor ke bios ngau hagan ke por hagan ke step. Para bagai beit tungin mi nang ni. Pedang ki eryong jong ka jingem. Ngin yair kat baru Jisu. Yeroi try. Pedang ki eryong jong ka jingem. Ngi yair baru Jisu. Ngin jarwai ke jirwai ke ba shispa kandai. Hang tu penyu i bau Jisu pen jem ki eryong. Shispa kandai. Pedang ki eryong jing ten ju ba krau. Haba ker yangi ki jing mensa. La yap la im hu Jisu ngan yai sno. Uhi on pendo baro. Jisu umla ban ino yanga. Wat na du beneng wan wat kum yanga. Lang baka kading uyai rengkat. Yanga brabor un yai ban. Jisu penjam ki eryong baro. Jisu penjam ya ki eryong baro. Tungin ngek ngirwai de ke jingek ire ke jingwai. Tuan yo ban kerku yangi hadin yo ke jingwai. Ngas ngau baban khot i ba wotlas karchendi. In yo ban wan sekmat ban tuai. Bat tuai rokum ju ye ke jing ai jong ki parabange. Bat ban kerku penwai.
Dia nak jerwai ba wotlas, wai ni kerang ba jong ke balang hang tai po ngausen ra. In yo ban wan sekmat ban duai ban kerku penwai. Ini yang langi jerwai besis ba kendai. Hapneki Elyon Jing dan Jumpa Krau Habaker Kunyagi Kijing Mensau Layak lain puji sungan Yaisno Uhi un pendu paro Jisu upenjem ki Kilat berteru parok kod ladu Habang asyanya kan syekti balai Dan don kalat haublai Jisu benjep ki yung baro Jisu benjep Habreng jing at pelung duriau jing im Umban sangok ngalas ngok kamen sri Angarong klet puji suk berkat Yana ilo unpan Jisu benjem ki yung baro Jisu benjem yaki yung baro Gumnungan berkat paun laino Habala jing impula ay dino Yala kasna ula tewan penim Yana napok pacindin Jisu benjem ki yung baro Jisu benjem yaki yung baro Yayo ya metrai ublay unong panem ya jongi ubadap daga jing badaga jing snai miladorin ka lambat ni hagan daga jing seng menta yika bau syakri jong me uba me malapan sle ulay gan ya kubor hagan daga jing seng kebalong ka jing bam yangi atrai ban psa yangi ban penjam yangi apedeng ki eryong ki babe kersep hagat duryo ka babe kiling ndrei me trai ki sumela penjam jika tang si kenten ki la kongo hagat ti ka krawar ka joma yang riwagan ka polong bagini ki khubar ki ba sekri jomelai Yalang ka jing bam traji singi baro bangin me nan ka jisang ngin me daga jing keman but daga jing ye ha me play uba em badan bor halor bara
Dorang kat ruk trai ki sula mengi ai ki met ke bakot ke baklan mengilak ban cakri kampai me trai ke menang pensa yang ia kan ke pertai kerku yang i wai pi wai trai ibadon hal ke tiseng nadu ki hep ki berit ki kon sam la ki rang ba temen kan te ba cenrang tu da kerku atai ke tible ke joma ngiau ki ne ke jing duai bada ka bawai no ro jang ke ne ke jiseng atu ai ba ka jingai hai ka jom Jesus Christ ba trai ba ye jong ka jingai ba ka jom ble pa ka mana bom je khot lam ka ni sla ka ba hon ka ba thiang ka ba pen tek bon ka jom man sem ba khoi atu ai ba ke ne la ka ba long we ble ke loren ka lam ba ke chakre jom me ba na ka jingai sang hoi ba ki rim nge para ka ba dan ka lang sla ka perthai tu da kerku tu da pelai nak dekat nya stand ba men kerku da sisa nadu menta bat hadu halagar taru amen amen